Shugor nakaslem jong unongsan Hima. Kina Pule Doctor kibah kekerdan postgraduate hapo ke North Eastern Institute of Ayurveda and Homeopathy Medical College Maudiang Diang Shillong hadin ba kilamat ikijing hakabede bar kajing sateng jong ka stipend kabala shipho Bnai Kynthih kabala penlong ru ikibabon kina bakin shemshitam hakaban penbit penbiang ikijing don kam bamanla ka sngi mentaka sngi ka shipho trik unailor arajara arpusau kila penlong de kajing Ïakhih haplau jong ka jaka Pule nakabasong kelan mengor harengkat kijing tho haki plakat nakabenta bandawa hakaban penurlong ya kabha baru ka bainong ka baki deban yo lingba ka stipend nakalyang kini kina PG kila rairu baladaki bor badai pet jong ka Neiah kimla ban seo ya ka stipend jongki nakalyang jongki kinyai beteng ya ka Ïakhih bat ba kinam let shaki kam kiduk jongki Shishula ong ru bawan hapeng kijing ot jing nam bat kijing pun sngo shaki bor badai pet Henry nakalyang kinong penyat jong ka Neiah ki klemle AA bat kijing pun slem ban penyo ya ka stipend kalanang jalan shishu